Kamingalaya Poultry Farmers and Welfare Association kalalap bun teli ki kalikits bamdo na Shabar Jala kibala shuwan rong light land klam ki kot kisla nakatanat Animal Husbandry and Veterinary kiban penti kena ya ka kot ka khya jongki. Ka association hagajing alam president ubat Daminat Selyang kalalap ya kita ki kalikits bamdo hagajing penap shrip hakamit jong lightre ulber arja arpusan tat haduk ka step jong sautre ulber arja arpusan hakibenta ka than Bernihat Riboy District. Kini kejing lip penap shrip kalau long hadian bakal yo jing ujor na gidukot kibere gi Norris ya kejing jelai kis bamdo kibla shalan na Shabar Jala kum na West Bengal bar Assam bat kabla kata ka kamai jong ki Norris haki yo ki hat ke Jala uba Daminat Selyang ula keno baka jing bam shim kia ka sarkar Jala ban bo iki kherdap ban tokit ya kis bamdo kala penlong ya ki try mulok ki bar rijing ri ban syakta bat ban penhiar ru ya ka yo ka kon ka association ka dawa baka sarkar kan buno daki kherdap bantalasi ye kis na Barjala bat bandan ru ki jaka examen ye ka kot ka khia jongki da katanat Animal Husbandry and Veterinary bat lada kamla ban pen orlong ye kane kinwantur ban ye khi hakmat secretariat कोई फिटनेस नहीं है ना इसका नहीं सर्टिफिकेट वेटनरी में नहीं है वेटनरी नहीं है तो रिटर्न करो minta kami ngi baki duna kali lese kilayo ka information ke babiang bakan don kum kene ka checking nak benta ban check ya ka health condition jong ki jingri ibon kiu check ni ka Jala akbide bat ki siar te nilayo ban bat ikali haka jingjai kam don keno ka jingle don bor ka jing pan pisal ane ka jing syok jing dan lane kamdon kono tenrai tang bangi skwa ban pej be ya ki kot kisla ngisiam ba ki kot kisla kimdon ki kot kisla ki bapen shisha bakine gide ki merat ki ba lat ki siar ki baladap ban tes tenrai ngi be gidon tang ka kilo ka jingdon ka kilo katno kilo kadon tenrai habide ban pen shisha bat ka sernot nakaliang ka veterinary department kamdon ngikwa ba lakumno baka sarkar Jala lada kampat la ban pentri kam ya ka jing check EGCR hakabide bat ka kot ka khia ka jongki ngindang sim no naka Assam ro baka Assam kandang lengba ki certificate ki ba yo naka sarkar Jala jongka Assam ngindang pej no damaki ki belakam advance yang i khendiat habide bat ka jing pej benia ya ki siar kane kamde ka sin ka ba ningkong nakaliang jongi kum ka association ka ba ngimi sa surok ila ban yo i leng ba ki social media agi bun sin nakaliang jongi kum ka association ngila yami surok ban ya up na du barok shimet hadu banda syai kala ka beneng klem thia alor ka thaj ka jeram tenrai na ka benta ban safe side ya ki para nongrap bat ngi banadu mensuahi ka don ka jing du nong abawan ki siar ki banabar tenrai ngi persyang ban tit jing khang saka sarkar nakawai ka por sakawai pat ka por tenrai ka ngi batat hadu menta nakaliang ka state government kadang menti tingim ban se ban mi syakmat sa hisen pat ban long kum ban pen kenmau namarba hagi por ki bakam mensua akapor badon ke bird flu nakaliang jongga state government kalau dia ban install ya kani ka check gate akabide ban check ya ka health condition jong KCR tenrai kut kato kalau kut kamdan ka jing beteng habide bat kata tingi kwa ba lakumno ban penken mau ya ka sarkar bakane kamde tang sipor sedang tang menta sibenai arbenai kalong tang ban penbij ya ki nong bam la ne ki nongri tenrai ke bangi kwa ban long bet ba kani kan long bet man la kapor ngi perkhat bet tang na ka benta ki kapliang ja jong unong rap te kasyong haka sarkar pat ba ka khen be an na kumno ya ki try Jala ki bade ki nong rap la dang sim ya kum kini ki sinjam te kasyong haki tenrai nakaliang jongi ngimban se namar ba kalakta ya ka pliangja jong ubabun ubalang jong kipat nong rap ki jongi hatu kene ki baru khait ba daminat pi kumno ba kadai ka jingfir jong ka sarkar
Bante lakam ini barman. Ya kata ngimla banlen ki babun ki jela ki lanang ya syakmat akbede bat ka roy kapar lane ban bu ya ki nongrep try jela lal ka jong haka safe side tenre akbede bat ka sorkar jela ka jongi tat adu menta ngimpat i ba kandon kum kita ki sinjam bahkan syim ban yarap ya ki try jela ki try muluk haka nungguno ka line baki don aga business ka baki ki don ngi iba kadang duna bah ban yarap ya ki para try muluk ngi kwa hiba ban ong ba kalandei kapor ya ka sorkar ban perkhat ya lagi jong ki breu ki ba im hapo ka jela ka jongkal ni kum mangi kum ginongrap ladai ban perkhat mai no bahkan sedang no ban yarap ya kitrai muluk lada kani kasin jam ka bangi ngishim menta kam seiso ngimban se ban mi bat ki long kmi ki riurang ba ki khun ki khti ki jongi ban yami lang sa surok namar ba kakta ya barok ki dkhat hapo jong kaying om tang na benta ukpa simat lane ka kmi lane ki khun rai kakta ya barok tingim ban se balada ka sorkar kam simkhia hakabide bat kani ka sinjam ka bangi ngelasim nang ni skmat nakaliang gi nongrap tilong gi blakloi hakanu kuno kapor banyami hakanu kuno ka jaka daga baburam ya ki nong khayi ki bai ki jongi ki bai don lang hakaju ka line ka jingkerpat hi kalong ba tong ini perkhat lang ban ya penim pramangi prakhasi prakharap ngidon hang ni syai hingin ya lek ngin ya phet ten rei kalong ba ngin ya tei iwe ngin ya kersyan lang ma phi ki nong khayi phin kersyan yangi ngin kersyan ya phi ka tai ke ba nakaliang jongi ngi kwa ban ai kum ka message ya phi kum ki nong khayi kam don kono ka daw bangin ong baka don ka daw bat phi ten rei ka jingkwa hi ban long ban ya imlang ban ya kiulang ako bidei bat ka khayi ka pateng apo ka jela ka jongi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya